si nong room kalau nong berpra kat kot ke balai berbesar namar kata ke bagu hukum kamla panle namar ke long betlot hagado bleu lepa yelo jong khon hakadur jong ke jing seriem jong ke dopop ula penrem bat namar ke pop ula penrem ye ke pop hagado ba khnang ba ke hok jong ke hukum on yo pendep yaka hangi ki bum ya kat bakum kedo hanre kat bakum umen sem kenapa on yo pendep ya ke hok kepada ke hukum hangi ke kita ke hok kepada ke hukum habang pulih Bible kesi ngalap baka biang tik kerukum penkela yang ni dekot sengap kolong keongkum ni bakum ta on yo pendep ya ke jing dawa jong kata ke hukum hangi ki bomyat ke bakum gedo andre ke bakum mesin kenapa on yo pendep ya ke jing dawa jong kata ke hukum ke kita ke hok jong hukum ke hok jong hukum kedai ke jing dawa jong hukum ke bangilap naga Bible kasi ba kelok sisa tik kumta kedai ke jing dawa jong hukum ke jing kili bebut kedai ni ke kita ke jing dawa jong hukum ke jing dawa jong hukum kedai kene kebenungkong pin yoi baka dawa na ubriu bo on yo jing ksan leni bu on yo jing bom jukut hang nong benyo kat kot bachpo kong kum ni ka tago hukum ya ka bala bu khnang ban pen im ngasem pen ban bakawan ra jing yap sengap ye hukum ong po labu khnang ban ai jing im ten rela ne kamla ne ban ai jing penim kamla kawan ra pen ban ne jing yap polong na kata kadau hang nang prat kot balai kong kata ya ka bag hukum kamla banle ke kata ka bag hukum kamla banle ke hukum kamla ban ai jing im ngat pulih biang kot balai namar kata ke hukum ya namar kata ke hukum kamla banle ya kata ke bag hukum kamla banle ke ba kamla banle kamla ban ai jing im namar kalong kebetlot hagane ga do ke bapop snap hukum kalong bakhlain tang bagane ga met jong bru ne ga do ya ga blakhano bru ko de ga do pop kene ga do ya ga blakhana ga bru ya ka balahir peteng no Adam kedai ke do pop baru nagata daw kamla kini ke hukum kadawa ya ke jing im nagani ke do betelot anong biang ke hukum kadawa jing im ban yo jing pen im nagani ke do betelot ban namar bakalong kebetelot kani gado kamla ban poi syaga jing im kamla ban yo jing im da kaba persyang le ia ka jing dawa jong hukum angai kisah
ka jing e kam de hukum ka jing e ka de ka do pop ka jing e ka de ka ngani ka do ya ka pol khot ka do ka batlot balai ka tlot ka daw de namar ba ka don ka pop kumta pol ong boleh ulo pha ulo khon pa marwai jo udaw de jisu ha ka jing seriem jong ka do pop hi ka ba mo du jisu wan thik kumu briu kumanga mapi u jisu wan thik ha ka jing seriem kumu briu biar pateng no adam upong ni ka met upong ni ka do ka ba la ban le pop sngap ngan thu pi jisu de dei bo le pop ula ban le pop lada u kwa ban le pop ula ban le pop ka do ka bo jisu pong ka de ka do kum gu jonga jo pi ka ba la ban le pop tang ba u klem le pop u shuan ha ga jing seriem jong ni ka do pop na marga ta ga daw u sala ban shimi ka pop jingi ban tep ye ka ha ka met jong ha ka do jong to baru pol ong ublei upha yo khon ha ka dur jing do pop ula penrem ya ka pop ha ka do ula penrem ye ka pop ha ka do kumno u jisu penrem ye ka pop ha ka do jong ngap u penrem ka kumni manu ba ai bor ye ka pop ka dei hukum pol kerendan cina kita daga hukum long ke jingtip ke pop ke hukum klaim ke hukum ke pop long ke bayap apa ke hukum kawan ke pop ke manroy ke pop ke naman bon pakum ta ter ti kumno u penrem ye ke pop ini pe menta kum u penrem kumno apa jisu uwan wan kumu briu bat namar ba wan kumu briu uba pong ye kane kam do ka batlot ka do pop kum gu jonga jong pi walau don pop hari upen seriem ya de nak ta ra pol ong ha ka jing seriem jong ka do pop uji suwan to ke ai ka bainong jong ka pop upolo batai biang nduk long ban riu khot ka bar pho lai ka bainong jong ka pop ka de ka jing yaw ka bainong jong ka pop ka de ka jing yaw so ka ne ka do jong a jo pi ka bala sensar da ka pop pat mano ba ai bori ka pop de ka hukum bor polong ka ne ka do ka de pan yap maka bainong jong ka pop ka de ka jing yap baru jisuwan ha ka dur jongi ha ka dur jong ka do pop bat ma uro uwan ban yap lem dau jisu wan ha ka jing seriem jong ka do pop umla ban yap wan ha ka jing seriem jong ni ka do pop khnang bu usala ban yap now ngini pe ngi la de pe ke e ka jing dawa jong hukum ka ban kong ka de ka dawa ya ka jing im te la nem la ban yo jing im la ban yo jing pen im balai namar ka do pop pat ni ka do pop kalong ka do ka batlot ban poi ban kot she ka jing im ban kot she ka jing pen im ban kot she ka jing bom jukut kalong ka batlot tila daga tlot ke ai pat menta ka bag hukum ka dawa ka hukum ka dawa ka bainong jing ka pop ka dei ka jing yap ka benokong ka dawa ya ka jing im te namar don la jing im
manta pidai ban yap kata ka dega sur jeng hukum uba lepop udai ban yap ka bainong jeng pop ka dega jing yap ka ban kong ka dawa ya ka jing im mdon bala ban yo jing im ka ba ar ka dawa ya ka jing yap ladam la ban yo jing im pidai ban yap so pidai ban yap par jisuan ha ka jing serim jong ka ni ka dok pop ko mangam pi ushim holiday ya ka pop jonga jongpi ukiu hading pna sdin yu hading pna baru yap baru yap ke beja ka pop ka yap nomor la dep siu ka bainong jong pop ke bainong jong pop ke jing yap so bo jisu u yap usiu ka bainong jong pop baru siu ka bainong jong pop ke pop kamla chuban mudui ro memta ko hukum kamla ban mudui ro manta namara dep siu ya karam jongka barabala dep siu ya karam jongka upol sna ong namar gata ya ka jing dawa jong hukum am yo pendep hangi ke ra jing dawa hukum manta kade ka jing yap ka jing dawa jong hukum kade ka jing yap sum ngila yam em ho yu pol dep jubawong ngila yam menung yap man bo Chris su yap ading phana halo ban rut khot rut ong da ka bati bikini balasa nar phana yangi lem baru Chris ading phana bag ya ka met jong ka pop on yo penjon ke ka met jong ka pop ka met jong ka pop ke de ka met ka bah hapo ke hukum kemet jong utu uritemen ubalakha hapo hukum bat ketu kemet ladep sa nar pnaika ladep sdeni ka hadip pna lembaru Chris bat baro uritemen jingi yo balakha hapo hukum la sa nar pna hadim pna lembaru Chris perpol ong khnang baya kecing dawa jong hukum on pendep ka hangi ke hok kepada ke hukum kedai ke jing dawa jong hukum bagi jing dawa jong hukum kedai ke jing yap hapo krisu yap mantala pendep ya ke hok jong ke hukum la pendep ya ke jing dawa jong hukum hanu la pendep hangi menu la pendep ka manba u krisu yap bat ngi yap lembat u hading pna so ke jing dawa jong hukum la de pendep mano biang ya ke jing dawa jong hukum la de pendep mano ba pendep u Chris hading pna bat katu ke jing yap jong Chris hading pna kade ke jing yap jongi ke jing yap jong u Chris hading pna kade ke jing yap jong riu ba temen jongi uri ba temen jongi de uri u ba hapo ke hukum kade ke jing pen ito u jisu yap ku mubriu ke jing yap jong kumriu kade ke jing pen ito ba ngi yap lembat u ke jing yap jong u jisu hang tai kade ke jing yap jong ubriu u pen ito yela di lembat ngi habasa nar pna yu ngi yap lembat u in identification ha ke jing pen ito sap ngi klem yap ngi klem yap ngi u yap mau tang bo pen ito ya ke jing yap ju ba kade ke jing yap jongi nak tara pol ong yo bri betemen jongi la sa nar pna lem paru Chris oi taru temen u bri bal kha po hukum u jisu de bri bal kha po hukum ha po ya bading pna u de bri u jong hukum u yap hading pna bat ngi baro khot ngi sisen ngi la shong kurim ya gata baru tahu bri betemen ren namar baula temen ula yap hading pna manta ngim de shu temen ni shong kurim yo jisu bal mi pat na ki be yap now kumno la pendep yega kumno la pendep yega jing dawa jong hukum pendep yega jing dawa jong hukum da ka jing siu jong jisu ya ka bainong jong pop ka ga bainong jong pop ka jing yap jong hodim phna da ka jing yap jong na ka ta daw la pendep yega jing dawa jong hukum hangi pat ngi la lai na ka hukum na ta daw long ban yo ka khot ban ru ko namar gata bala pelat yangi na ke hukum ngila yap syagata ke bala jubat yangi
Haleluya. Ngila yap syagada boleh jubat dengi. Kaya boleh jubat dengi ke hukum. Kalau yap sejunom. Hading pernah kahir sejing tep. Uba mipat na jing tep mde syuk tu briu. Jong ke hukum. Uba mipat na jing tep de briu uba lalai na ke hukum. Upol ong riu wong namar gata ngi sorry ngono banyo khot riu namar gata la pela yangi na hukum ban ngira lai nagata kepada jubat yangi so ya ga jingdawa jong hukum la pendep ya ga hangi man bau kristu yap hading pana